ngi kum ka sing USM Eastern Hill District ngi kersan pura ya kadinga jingya ki hirang ba sinong ha ka jingalam jong ka KSU namar banle meina banle bom su nyeu kane ka enhai ya ka jalla jongi khamtam ya kane ka surok ba ya kane surok ba la ikum usrok kulai wat ukulai ro udang artaten ban yai ngi nakaliang ngaseng ngi kuat bahkan ni ka anhai bahkan maron mod mardor ya kan ni ka surok lem kumta ni nakaliang ngaseng inle da ka kam ka bateng wat ngi hap ban khang ya kan ni surok na ka benta ka baha ka miet jong ki pai ba jong ka isan cha jongi barok kawe bat nga kentulang kenturo ya utri kermen cela ubalong minister jongi bat ka Santa Mary ka balong ka MLA jong ka Sansur Tengah Saipung bapin snyobaha ban nikmat ban yakren halor kani kamat ka bakongsan na ka benta une usrok bat na ka benta ka jong pihi bapin lait na ki jingmong jingtaka bat kamtam ya ka distrik i barok kawe sachisin ninda ka sang USM Eastern Hill District ngiken turo ya kane ka MDA sarkar akmat menteri rangba kongrat ke sangma bab unsnyobaha ban kwi ya kane ka surok ba kaba latlor kaba ladap apo ka jaiben riu jongi nado kle hado kle nado kle hado ka bakut jong ka than jongi bat ni ben pa hong ni pilayo ibaro bangila thungro da ukba na ka bentab kane ka surok khnang bapi kumkin nong mikmat jong ka MDA tu bapin pet ya kane kayap ka im ka ba ta jor na ka benta une surok ba apok ka Eastern Hill District barok kawe